U Bah George Lyngdoh mynta ka sngi u la shimti ïa ka kam kum u Chief Whip ba thymmai jong ka liang pyrshah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Lah ban kdew hangne ba na ka liang u Chief Whip na ka party Congress u Bah P T Sawkmie u la ïehnoh ïa kane ka kam hynnin ka sngi bad la jied ïa u Bah George B Lyngdoh ba un shimti ïa ka kam kum u Chief Whip ba thymmai jong ka liang pyrshah na ka party TMC. U Bah George B Lyngdoh, u Chief Whip ba thymmai jong ka liang pyrshah hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ, mar syn shimti ïa ka kam ba la bynshet ha u, u la ther tyngeh ïa ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance lane ka MDA, kaba la ïalam da u Conrad K Sangma, halor ka jingbym shim khia ban pynneh ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha ka jylla. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka sngi Balang, u Bah George B Lyngdoh u la ong ba ka don ka jingbym shim khia jong ka sorkar jylla halor ka jingkhih khlieh biang jong ka seng lehnoh ha ka jylla, ha kaba tang hapoh hynriew bnai ka jylla ka la mad ïa ki san tylli ki kam pyntriem. U Bah George u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingshah ktah biang ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha ka jylla, da kaba ong ba ka long ka jingsngewkhia ban ïohi ïa ka jingkhih khlieh biang jong ka seng lehnoh ha ka jylla, namar kane kan sa shah ktah jur ïa ka jylla. Nyngkong nyngshap eh nga ai khublei ïa ki leaders ki jong nga ha ka party. Baroh ki 11 ngut ki MLA, khamtam ïa u president jong ka party, Bah Charles Phango, ïa u leader opposition, Doctor Mukul Sangma, kiba ai nga kane ka jingkitkhlieh ban long kum u opposition chief whip, ban peit ïa ki kam jong ka party hapoh jong ka Legislative Assembly. Ka kam ka dei ka kam kaba khia namar ka long ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam ka jong ngi kum ka liang pyrshah. Kata ka dei ka kam jong u chief whip. Ban peit ba haba ngi trei kum ka liang pyrshah, ka mut ka jingpynbeit ki rukom treikam ki jong ngi na ka bynta ban pynkhreh khamtam eh ïa ki mat kiban ïakren hapoh ka ïing dorbar, ba kumno ba kum ki MLA ngi nang lah ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka rukom treikam ki jong ngi na ka bynta paidbah, lyngba ki mat kiba pher bapher ba ngi wanrah ha ka ïing dorbar. Te kum u chief whip jong ba thymmai jong ka Trinamool Congress, ngi don kane ka jingkitkhlieh kaba khraw ba ngi kyrmen ba da ka jingïakyrshan lem jong ki paralok nongïalam bad ki paralok ki paidbah kiba na kylleng jong ka jylla, ngi lah ruh ban nang rah shibun bah ki mat kiba donkam na ka bynta paidbah hapoh ka ïing dorbar. Kaba dang shen eh kaba ngi dang jia mynsiem U Blei haba ngi i ba na ka liang jong ka shongsuk shongshngaiñ ruh ngi sdang ban wan biang katto ka jingshah ktah ha kaba ïadei na ka liang jong ban sdang ban khih khlieh biang, no, ki seng lehnoh ki sdang ban pyni biang ïa kata ka jingpyni bor jong ki hapoh ka jylla ka jong ngi, kaban sdang ktah shuh shuh pat ruh ïa kaei kaei kaba ngim kwah, no, ïa kaba ngi donkam ïa jingsuk jingsaiñ ba ki briew kin ïoh ban kamai suk, kin ïoh ban im suk ha kane ka jylla ba kin ïoh ban ïabit ïabiang baroh khoit ki liang. Kane dei ka sien kaba san nga sngew. Namar lai tylli ki bthei, saw tylli ki bthei, kawei hapoh kawei ka karkhana cement, kawei hapoh ka police station hapoh Khliehriat, ba lai hapoh ka Laitumkhrah, Ïew Laitumkhrah, ba saw hapoh office jong NPP ba khlem bthei, ba san u dei une hapoh Police Bazar. Te kaei kaba ngi i ka long ba kane ka la jia kha kha. Tang hapoh hynriew bnai ban wan kum san tylli ki jingthmu ban pynbthei ha kylleng jong ka jylla, ka la shisha kaei kaba ngi kum ki nongïalam ngi sngewkhia bha. Kaei kaba sngewsih pat ka long ba ynda la rah ïa kane, la pat la ngi la kren ïa ka sorkar bad kiba bun bah kiba pyrshah ki ong ba kane ka dei ka jingbym ler kam jong ki tnat syntiat jong ka kam sorkar. Te na ka liang ka sorkar ngi i ba ki ong ba 99 sien la lah ban teh lakam, bakla tang shisien ba ki briew ki wad daw na ka tang shisien. Te kaba mut ba shisien lada ka jia ma kane ruh, lada don ka jingkhlad jongno jongno lane jingmynsaw jongno jongno, mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh? Kata kaba nyngkong. Ba lada ka sorkar ka ong ba ka don 99 sien kita ki jingpyrshang ban pynbthei, te kaba mut ba ka ri jong ngi kam shngaiñ shuh. Mut ki don kita ki jingthmu ba 99% lane 99 sien kita kiba, mut kine ki seng lehnoh ki sa sdang ban khih khlieh biang, ba ka sorkar ka tip ba ki lehnoh ki sdang ban khih khlieh biang, bad ha kine ki bnai kiba la dep phin da kynmaw ka sorkar ka ong ba ym don kum kata. Phin da kynmaw ba ha kane ki dorbar kiba la dep ruh, haba ngi kren ba ngi ong ba ki seng lehnoh ki sdang ban khih khlieh biang hapoh ka jylla, na ka liang ka sorkar kam shim kubur ïa kata. Hynrei mynnin pat ka statement na ka jingkren na ka liang ka sorkar pat ka ong ba 99% na ka liang kita syntiat ki la lah ban teh lakam. Te haba ki la lah ban teh lakam ïa kum kita, te balei kim kem pat ïa kita ki briew kiba mut ban wanrah ïa kum kata ka jingpynthut ïa ka shongsuk shongshngaiñ hapoh ka jylla ka jong ngi.